खिलौने लाती रहती हैं, लेकिन इन्हें खरीदते वक्त बस एक ही डर सताता रहता है, क्या उसके लिए ये खिलौने सुरक्षित है भी या नहीं। बात तो सही है, चिंता तो होती ही है और इसी चिंता के मद्देनजर 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों Kublai pi barong ipinang samai pi sya katup kubam takajan miet shaban pash ki kubor babngai pechwai gemat bekongsan. Lia perda Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi dia kejing rakhi kejing dap report nam ke CBI nong ba Delhi bar kejing pli ko office rekam bapura jong ke CBI hamau diang diang. Penlong ke Indira Gandhi National Open University ke convocation ke ba Lai Phun Riu ha Ignium Shillong Center. Dang yai up ya ke jubab nak sorkar jela halor ki jing beki beriu ki basa ki thai kapot ki kendo ong uba Charles Marngar. On wan jungo lais ngi us kebutan ujik me kisar ngamgel wanchok ya ke India. Ki kubor ki bebnia Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulaong badon kam ya kamon ha kasan perthai banya khun persha akajing bamsap hakari hapo ke sorkar peminta habakren hakani kajing rakhe dap rio posnam ka Central Bureau of Investigation anong ba Delhi Modi ulaong bahadien usnem 8,000 khatsau ka kamram baningkong ka sorkar kalong ban pindon ya ka jing shania ha karukom trekam bat kumta la ban le halor ki jing don jing bom don trai badia ka pisa bom don jing Kenya ka bala trekam ha kadur commission ulaban ru ba ka kam bhamsap kala penjot ka yok ka kot bat karukom tre hakibang hakisnem shwa ka 8,000 khatsau Modi ulaong Bakani ke sorkar meminta kala treshi tom persya aki nonglum ye ki pisa bom don jeng ken bat ya ka telong ka jeng bamsap. Kumshi benta jong ka jeng rakhe ka jeng dap real postnam ka CBI. Modi ulap li perdaru ya ka jeng tai bethamai ka jaka trekam ka CBI hamau diang Shillong ling ba ka video conferencing. के इंसाफ एक ब्रांड के रूप में सीबीआई हर जुबान पर है। Hne kasngi shi hajar lais pa khat khandai ngot ki khna pule ki lasha pen ko burom degree daulat ka jala Meghalaya upagu chohan haringkat ka jinge don lang u Dr. Rahul Bhattacharjee Regional Director IGNU bat u sembut kongsan bekerpang u BTR Tiwari. Habakren hakani kasngi Regional Director IGNU u Dr. Rahul Bhattacharjee ula pentip ba na ki shi hajar lais pa khat khandai ngot lais pa lai pusau ngot ki dei ki papas BA khandai ngot ki BCom Lai punyongot ki education, but prangot ki library information science, but nrius pa arpulai ngot ki papas MA but ki postgraduate. Habakren hakani kasngi ulat ka jala Meghalaya ulaong, pa udap da ka jing snowkemen ban ya don banta hakani ka convocation ka IGNU menta kasngi, tang baka syakri ya ki kena pule bikin la ban kinjo ka thong hakari, hindrai ru bikin kinjo shiki shnat ki badon shabari. Ula ai kublai ru yaki baki lapan pau bah pedeng kijing baper kijing puli jongki kila la ban yo ya kijing job ha kijing puli jongki आपके पृथक परिश्रम और अपार समर्पण का परिणाम है, इसलिए आप बधाई के पात्र हैं। वास्तव में आप सभी के लिए उतना ही गर्व और सुखद अनुभूत का क्षण है जितना कि यह आपके अकादमिक काउंसलर, गाइडों, शिक्षार्थी, सहायता केंद्रों के पदाधिकारियों के परिवार और माता पिता के लिए उच्च शिक्षा के लिए आपकी ka jing baki nong rep ki kendo khamtam ha ki than khapot kilong ki jing sngo khya jong MLA na mau hati habakren jing pathai khubor uba Charles Marngar ula ong ba ula ra ekeni kamat akador bar mang tingka kador bar thau an ke badang shudep shen hakabe dei bat kamat jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council ka Assam ka jinglum khajna nagi kali bakit sensar haki jaka ki bahap hapo ka Meghalaya
Hakaba Menteri Rangba ke Jela Konrad Sangma ulah kular ba unra ya kani kamat ba Menteri Rangba Kasam. Shu ulaong ba udang yai up ya ke jubab la ka sarkar Jela kala rai ki jing ki briu ki besong ki thai kaput ke kendo. Ulaong ru bo lai kendo ba Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan upala kular ya u ba unsa tho sha u CEM ka KAAC. Nakaliang jong si jong na ai ka assurance ba pa ya ki breu jong ka forest department jong ka district council ka jong banlet ya ki jaka isau santli ki jaka ki ba tani ka karbi anglong autonomous council ka bu ikini ki gates ban krong khajana ka ba ki ai krten jaru mahaldar te nakaliang ka jong nga api kata ngan pet ke ai ka bami nang ta pi lada ni penslam ya ka jing kran ka jing krong khajana kaya man singi Jalada kaya ke jeng krong khajana mana kesengi ipai ba jongi bapli kumanga ong kawai keman rapi up kador baki haban siu khajana kala poi kasan jar de kala dei ke jeng e ke wakrau ya ki norap ke jongi Ka IIM Shillong hanin kesengi kala penlong ya ka program penkup burom bakhat saw ya ka balaju rakhe ha ka shisian shisnem ha ka ba ki sangot ki layo ka kedan PhD degree kat ba arspa lai pu prangut ki khna pule na ka PGP batch jong usnam 8000 apwe arpulai sau pulai ngot na ka PGPEX batch jong usnam 8000 arpulai khan reu ngot na ka PGPWE batch jong usnam 8000 arpuar but sau punyo ngot na ka PGPWE batch jong usnam 8000 arpulai kila yo ya ka kerdan MBA degree Urajiv Chandrasekhar ubade Menteri khna ubakmi ekatana Electronics and Information Technology and Skill Development and Entrepreneurship ula long kongsan lingba ka video conference kat ba Gaurav Swarup ubade co-chairman but managing director ka Paharpur Cooling Towers Limited ula long usimbot kongsan haba ajingkren Urajiv Chandrasekhar ula ong ba ka India ka long ka badon bok bakalaki ka perthei kat ba ki wei pat kiri ki dang yakun ha ka jingkiar ha ka yo ka kot pat ki wei ki jing e hinre ka India kala nang kiu shaprang kum kanong yalam ha ka perthei us em ka Bhutan ujik me kesar ngamgel wanchuk ulawan pohe India menta ka sngi ha ka jingwan jngo ka balai sngi la sinran lang ye u do menteri ka tanat foreign affairs and external trade Dr Tandi Dorji but u he officer ka sarkar Bhutan kani ka jingwan jngo ka long ban bot ya ka rukom baju le iki he ki han ha pedeng kini ki artli kiri ha ka jingwan jngo ka jong u uni us em unia kendu ka president kari ka Drupadi Murmu but menteri rangba adu kari Narendra Modi ha ka bai dai bat kani menteri ka tanat ki kambari Dr S Jaishankar ringkat ki he officer kini don bentalang ha ka jingwan jong us em ka Bhutan kani ka jingwan jingo kan ai lat ye kini ki artli ki ri ban khmi e baro ki liang jong ka jinge dei lok pat ru ban pin ye jan sho e ka jinge dei ha pedeng jong ki ka ba ken thop ye ka yo ka kot pat ru ban ken tiu ya ka jinge dei ha ka roi ka par ha ka be dei bat ka jing sha penyap upen kre surong hnen ki sngi ki pulet ka juai Sashi sien ke lalet penyalam biang ye kini ki laingot ki bedon keti ban penyap akmat ka district court na ka benta ka jing tokit ka benya ahlor ka ni ka mukot duma kat kum ka jinge thu jong ki pulit ka district court kala ai judicial custody ba khat arsngi ki pulit ki laong ba ki ni ki laingot ki bala penyap yo pen kre surong kata ume ban talang ubade upara jong I love you talang u dei ubala sha kno don keti ka ni ka kam ujemi kindat no murop but usambun dhar na minsngat on se alam biang ye ki khmat ka yim bishar ka khat saw trik mentau benai Mentapat ngene pet ka jinglong jaman ka sumin nga shalong ka jikshit ka long arpway point r degree celsius pa ka jing kriat ka long cutway point san degree celsius ka jing sngam ka wow ka long rupway na ka shispa met sa pat sa pu an ka shispa janmet kla banon ka jing hap slap pa ka jing tir perthat ha ki pobon ki benta shalong Sisien pat ngi pen ken mai pi wig ni ka kubor jingi pila ban pet ha ka jo hi ka por ka YouTube channel pat ru pila ban pe ka kubor ba malak singi Facebook Twitter ba Instagram jang ka DD News shalong Sean Poish ko bukut jang thuk ko boring pe biang CCN ki mat bukong san. Le perda Menteri Rangba du kari Narendra Modi ka jing rakhi ka jing dap riu post nam ka CBI nong ba Delhi bat ka jing play ko office trekam pura jong ka CBI hamau diang. Penlong ka Indira Gandhi National Open University convocation ka ba live pun riu ha IGNOU Shillong Center.
dang diay up ya kejubab na kesorkar jela halor ki jingep ki beriu ki basak ki thai kaput ki kendo ong uba Charles Marngal. But on one jengok lais ni usiam kebutaan ujik ni kisar namgel wantuk ya ke India. Ti perlok ng lapoy siya kabukot jang tup kabor jang mata ka janmit. Hadu pini siya biyang patpila siya kasingi kublay pi baro.